I Kong Distila Mani bad i Gracie Mani, kiba dei ki shipara, kiba dei ruh ki nongshong shnong jong ka shnong Lumding ha Umden ha Ri Bhoi District, lyngba jong kane ka khubor, ki buh da ka jingkyrpad sha baroh, khamtam kiba don ha Nongpoh mynta ka sngi, kaba long hadien ka jingkyrkieh ban pyndep ïa ki kam ha sor Nongpoh, mynta ka sngi ka 26 tarik u bnai August 2021, ki la kum klet bad pynjah ïa ki kot donkam jong ki, kiba kynthup ïa ki certificate school, ka Scheduled Tribe certificate, bad kiwei kiwei. Kumta lyngba jong kane ka khubor, ki la buh da ka jingkyrpad ba lada don kiba ïoh, sngewbha ban pyntip lane ban phone ha ki nambar 7085489776 bad 6009127917. Ha, long kumne te, mynne lang ïa wan ki sha post office. Te ïa wan ki post office, te ïa mih ki nangtu tip, te ïa pynjah ki long kata la tip ri te. Ïa pynjah ïa volunteer ki tang ba dei post target Nongpoh beit. Tang kata, te long ïa kata dei ba pynjah mynta ka sngi? Hooid, mynta ka sngi pynjah. Okay. Te long kyrpad ïa paidbah kiba lap ba ïa te long ïa contact ma se. La ki tu ïa. Okay, ta, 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 khublei shibun ta. Ta, ta, khublei phi ruh.